Nga la jop ha u snem 23 shaphang ka pop thylliej. Ka pop thylliej la phi pule ha ka kitab u Jakob, ka ong ba lada u briew u biang na dong sha dong, u don kali, u don ïing, u don spah, u don ki shakri, u don na dong sha dong, hynrei un duna tang u thylliej, uta u la long rem lypa. Ban lait na ka pop thylliej, ngan pyni ïa phi hangne kine ar tylli. Ha ka Khasi nga shu ong beit hangne haba ki shna lait, ka ong uwei uba don ding bad uwei uba bym don ding. Ngan ïathuh ïa phi kane ka jingjia ba shisha. Ka don kawei ka case kaba ki bakla ban kren, hynrei ki ïa tyngkhuh lang. Mo, lada phi lap ïano ïano uba dom ne u bym nang kren, pynjngai la jong wat pynïadei kumne. Peit mano ba ring kane ring. La shisien ba phi pynïadei, ka mut hangta la khie jumai ba. To ne. Te ym long re, pynkhlad. Nga la jop ha u 23. Nga la shah tim da kaba khlem leh. La shah tim shah kynnoh da kaba ym leh, kata ka bym dei ka pop. Ka mut ïa kato ki ong ka dei ka pop ba wan hi. Te na kata ka daw nga ai kata ka testimony. Lada phi lait na ka pop ïamai, kata phi kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, phin leit beit beit sha bneng khlem jingbishar, khlem pan jingkheiñ. Te ban lait ïa kane, ka donkam ban pule nyngkong ïa ka ktien jong U Blei, ka Baibl. Bad ba ar, sngap beit ha bym dei ban ai nia ne ban ïakren. Shu ai jubab tang ïa kaba dei, hooid ne em, bad palat ïa kata ka wan na u bymman. Te tang ba phi ai jubab ne haba don ki jingtyngkhuh kam tyngkhuh jam, kine kita baroh khoit, te wat ïa pynmilai lang ïa uto uba dom bad ïa uto u bym dom. Man ïoh long kum kine ki wire. To ne, te nga shait ïalap barabor ba lada phi bun ki kamra, haba mih ka jinghuri hura, haba mih ka jingïamai, wat ïa ai nia. Lada phi ïamai na kawei ka kamra, phet sha kawei ka kamra, phin lait. Nga ïa kata nga la lait. Bad nga ïaroh ruh ïa U Trai na bynta jong kata. Nga ïoh ki kam ki jam ruh tang na ka daw kaba ngam ai nia. La ai nia ne la duh lut ki kam ki jam. Bad ba kiba don hangne ruh, hooid, lehse la phi la shon hapoh YouTube, la phi la buh kano kano hapoh mobile jong phi ruh, kam lei lei. Oh, mera ka koi chinta nahi. Tang ba phi sa tip detail ïa nga pat de, hadien ba phi la tip ba i ong da ka phareng ka real life. Lane ha ka jingim jong nga ba ngam dei tang kumne. Ba nga la ïohi ïa ka dujok bad ba nga la mad ïa ka jingtynjar ba. Phi tip ne em? Phim pat duwai hangno hangno ruh ha khmat ka pistol. Nga la duwai ha khmat ka pistol, tang ba tip ne em? Ka jingduwai ka poi beit beit ha khmat U Blei. Bad ka por, lada phi duwai ha ka por ba tieng, ka mut ka jingduwai kan poi beit beit ha khmat U Blei. Te na kata ka daw, nga ai kane ka testimony, lada phi kwah ban lait na ka dujok, te sa pule ka Baibl, sa wad bad sa wan sa ka ha ka jingïapynlong jingïalap. Na kata ka daw ba U Blei u la khot ïa nga ba ngan mih pyrthei noh. Baroh shi katta nga la ïathong bad U Blei ban ïalap ne ban pyllait ïa kiba pra ba tyngkhuh ne pra ba kito kiba ïap kynsan. Te hynrei ngam pat leh ka por, lehse nga dang ap ïa kita ki hukum. Namar U Blei ïoh ngan ïathuh hok ïa phi. Kito kiba dih bad kito kiba shong ha ïew ne hangno hangno, kim lah da lei lei ruh ban poi ne ban leit sha ïing mane. Ïa kata nga la lap. Bad ba nga ap haduh ba ngan ïoh ka order ban ïalap ïa uwei u nongdih. Hynrei ngam ïoh, tad haduh ynda la dep khlad. Ynda la dep khlad nga sa babe. Te mynta nga kwah ban ai testimony, wan kylla kaba mut bad aiti sha U Blei. Ha ka Hindi ki ong kumne. Agar mera dorega koi asis milega. Ne main chup ho jayega koi asis milega. Ne hum dorega ek din nahi marega. Ka mut lada nga shong khop beit khlem mih madan, ym don ba ïoh ba tip, ym don ba ïoh jingkyrkhu.